KKSU Western Riboy hapok kejing lamu Presiden Urisif Pator badu General Secretary Ulam Jengshai Sengkeli. Menha kahnyau tarik kilalit sendon ban ujor show District Medical and Health Officer ke Riboy halor kejing beng no kasnong nong sir jirang yakan nong terai asya tang namar bagayarap eko samla kebaran jingduna kad med halor kikam sya le thombor jongka hawi runar nagane kasnong. Hari ini kesini kinong yalam ke KSU Western Riboy kila ai tiru rengkat kejing tho show DMHO Dr. M Mauri ban kerpat pun simkia halor kene kejing le kador basnong nong sir jirang ba kila weng kam ya kene nong tri asya tang namar baka kersan bal ajing yarap kene samla kabla asya thombor. Ban supen kan mau kene kejing ja kalaja ha kasnong nong sir jirang ha kisni ke belalet no. Ha kabala keno bagawi ke samla badan jingduna ha gid khot med kalasya bat bor ha we runar. Bat de halor kene kanong rem bagane kanong tre asya da kejing yarap jongka ya kene samla kalasya pet khamat penban ha kinong yalam snong kibala weng snoneka nakakam asya da gaba ai daw bakam ai kejing tre lang bat kinong yalam snong kumle tho da presiden KKSU Western Riboy Urisif Pator loong bahag jing kendo yo DMHO kilaban badai bentuk lar mardor ban nakliang DMHO ru lokular ban chimkia halor kene kam ban pha da kejing toket ke babnya Urisif Pator uloong ru bakaseng kat nomailat bakasnong nong sir jirang kan leamon kat bakas ngobet bat kaseng ka ai kejing kersan ya kene kanong tre asya bat kan ngai budden ru halor kene kam ba kasnong dalai leru kam dai banweng ya kene kalong kemia ka batrei asya tang namar pagarap kene samla ka basya thombor ha urunar ba isa penduk kene kam asya tingi lawan ya keren bot DMHO harune kam ngila pak lokasi sai ba jadi bune kam har ke jing saweng jong i namar kat kum ka jingtip ke jing yo jingtip jingi na ka asya kelong ba kat kum ka jingle jong ka snong halor ka jingweng jong i na kam namar ba i asya ide i bahaying asam jong ka breu ka bla sabat bor bahaying jong ka de namar kata ka daw ba ka asya ka rekomen halor kata ka kam de utau breu pa sabat bor udik bahaying asam jong u sordar den mata ka daw ba bahaying jong uniu sordar weng no ken kum ka ST kumti jong ka snong ki weng no ya gane ka asya na kam jong ka den ta ka daw pa na kaliang jong i namar ngimpwa ba po snong po thau kin mi kum gine ki benta ajing sha ki ladi ban ya kan stu jumut chwa ya gane kam de ke jing de jong ka snong pote kila resign direct no ya gane ka asya na kam jong ka den mata ka daw na kaliang jong i kum gane ka por na kaliang ka snong ha jing sha kala di ban trelang kum gane ka por hak deng kani ka pandemik ya ka baga klam kala jur ha gane ka hari ka ik jongi ban kani ka snong pat ka jaka ban kin ya ka trelang bat kani ka asya ban weng no ne ina kani ka kam te na lang jing ka seng te ising si hadu kata kata ka jing le jong ne ka snong te pat how di MSO ba ude ban bisar nya alor kani swa ban sim ya kano ka karai ka ba ba ken ke jing kwa jongi te tang kata daw ba nang liang jungi wan khnang hane ka pon mangi siu khya na pana jung ne kam nang ba kanum ja shu hakwi wi pat kisnong ki thau kum baja hapo kane ka snong nong si DMHO ong ba un sa shong perkhat bat ki doktor jong ka patruma si na po jerang si halor kane ka banta de ong ba un sa le ploi hi hapo gine ka si ban bai kane kam